KHASI Students Union KSU Pahamsyiem unit hinin kesengi kala penlong ya ka program Pynkup Burom ki Khynnah Pule Sslc bad Hsslc ha Pahamsyiem. Uba Ruben Najar Chairman Jongka Employment Monitoring Cell KSU ulalong ukongsan ha kani ka program. Ha kani ka program la itho ya ki khan ringut ki samla Pule ki ba job ha kani ka examen badang shudaption. Ha ka balawan bani shimbenta lang de ki Khynnah Pule bad ki kmi ki pa jong ki Khynnah. Hakani ka program las dangshwa daki jing penshai patba halor ka jing sniu jong udrok bat kumju ru ya ka jing batai shapang ka jing yo kam yo jam jong ki samla. Kimi pa ki jungi wala kimde ki bala pas ha hendai kitep ya ka jing kongsan jong jing nang jing start bagi kwa I khun ki jong ki bagi puli bagi poi shak dan ka bopher bale